post ko lan intakasi kadai ka na ICAR umyam ka kerteng jong post kadai field assistant ka kerteng ka jong post kadai field assistant taka number jong post ka long arteli bat ka age limit kadai hado life senam ka jingyo kalong kasanajar shibanai taka kerdan pulie kalong befti pendap ha ka bachelor degree ha science ani horticulture ani horticulture ka desirable qualification kadai bapindan ya ka working experience ha ka horticultural ani ka biochemistry ani pidai bandan ya ka knowledge ha ka computer kuno bapin apply ki candidate ki bakwa pan apply ki la ban send ya ka application ka jongki ha ka include performa ya ki bangila bo ya ka link ha ka description pila ban scan ya ki document ki jongpi bat pila ban pha ha ka ni ka email ka bangila bo ha ka ni ka screen ka last date ka bapin pha ya ka ni ka application ka long ha ka khandruk tarik June arajar ar Hadian bagi ada check ya ki application nam ta ki candidate ki bla apply nam ta ni ka post kin tip leng ba ka email ne ka phone call ka original document jeng ki candidate ki bla apply nam ta ki interview kin verified ha ka khanyo tarik June arajar ar ki candidate ki diwan wanra ki application ke jangki but ro ki document ki jangki shaka director ICAR research complex for NEH region umyam